Kajingkop jong sarkar jala ba katanat pulis halor ka jingla ka jongki ban yakun persya ki kampentriam ki sengle no kabaki donru kabaki lala ban khliap ya kalama chungkini ki sengking atiar ki snam ki baladap kalap pelong ya ka seng nyotrap youth council HYC ban bu ka jingkeli donayu shalendat ya ka jingbomla ban yakun pat ban pendo ki nong khai drugs ka jingbo jingkeli jongkani ka seng ka balumlang ki samla na ki dong bat ki than ba per jong ka khasi jantia ka de hedien ka jingla ka jongki ban yo ban bat ya ka jingdon ki nong khai bat ki nong di drugs hadu laisin kan thi na ki jaka pat ba klem de shep tieng ya ka jingdon ki bor ka an haba crunch kilat pathai ku bor hadien ka jingla ban khandra pat pan bat ki nong khai pat nong di drugs hakhandai lat namuda parking lot vice president ke HYC ba don bok kharling do loong baka sarkar baka tanat pulit kamde ban le kam kai kani ka kam namar kadon ka jingma ka imlang salang badong balada kam don ka jingkindit benriu ka shilong kan kala kum kan nong ba jong ki kiri ki babon ki nong di ki kala zombie ne kita ki jing thau ki bom tep ya ka jinglong briu mangi kum ki kan hul sing balang lani ki dorbar snong lani ki briu kham ta ki badan jong ki badai ki bapet mo jong ka an kim la ban pet ngor lani kim la ban kun persya na sumot pendram ro jo ko po nak leng jong ka kan hul ngiji slow bah ketika police department dan di government bagian kajukop pada kajuang ngihoi ngi sakir jong kiman bagi lapan eradicate lan ban rat kong ya kiniki underground group lan ki militants group apa set jong ni nom lapan lan por glum garo lan lapan kliap lama ya kitu kiseng den di ladam ki lapan kliap lama ya ki militants lan ki underground boleh lapan kliap lama lan penduduk jat lo sendiri kini ki yang ki drugs mafia happen on lane kita ki drugs dila po nang baslo kini kalau ke ba ni kum kedhon ni habat suba don cylinder ka jingken rei jong drugs kalalong salap siapa palat liang menurut pan OEP bahkan nok baslo ladang mangi kum ki kedhon sang balang lani ki pat ki par kino ye pet parman nam dak jing sneu kam drugs ladang ngi kendit benreu let's say hadin sanrish muslim kashlong la long kukas zombie city kashlong ya kaba pensai I ya kitiki break plan karni udrak skinla kin syat kum bayat kum lei hapo kitiki street of Philadelphia Kensington ma kum lei kum tu kisah kashlong no bashlong ngeken tu ya ka police department sumha kum pilala ban pen tron gi sing le no pen tron chi sundan ya kade kajing kenrai jong drugs hapo nang baslo tenale jong kenhun hakadika mit ke bomta ngileyo pat om dunai ka arpo arngon sangot opteng jungi di kenthai pat khap langon iri shinrang kire ide jong ikman ye gidi orders ki blaset ti container baret ngiladap bantang namar ngisulho ban IT ke police department kumong no weni girang ba jong wi kashnam wong ban IT ke pulit kasitom namar ba udu kena tahadin hitang mir ulalaj lan dia ski bobot lalaj here mangi kinong kem ngi habani apia sepokot malau benar tenale jongi nginya ngidap porndang banong ban IT gini kam police department hakwe kalyang ulaken thoru ya ka jingkala jong ka khandai lat kum ka tem yo demet ka ba ka imlang salang kampat pediang padru kabla pensniudor ya ka nong ba shulong ngilayo roban kem yo we neki kena hakajo kapor openan kam lang ulale openan kam ini ke PB tum ke market pemdai tang ban di lani pada di drugs henry ban punya ya kini ke public credit di kam ban punya nuti we ni kisam lam ne ulap lah di ni warning ini omdai tang ya kini ke drugs user henry wadi kini lo nomor ba kemlang kasalang jongi kampat pedang duk mentam de baklek kum siri nong we gilai ong gudu pim de punya gini ki ba hani po ka than dai la bro we uyo la commission mo ro gini ki sini ki ba nang kharoi na support mo ong bangin kwa ba kataka Shillong city la ni ka nong ba Shillong jongi ka nong ka zombie city ku mai le I port street Philadelphia Kensington kata ni kwa ba ka Shillong kataka ri tebel ba kan keladur lane bangila ban ngin pun khoi gini ban keladur sesien pan baka shlong lane ka nong ba jongi kan laj tinggi si ki ba laj im pej ngi I khamdam dalamit na ngi ya kadika
Han PB kedai tani po ala dengan bakla kedai hotel Pegasus Hotel mo. Han tu jeng-jeng tapi yang kali kilawan porsi kumuang manoro kilawan porsi lawan keli. Dan kipawan nak kata kelenti dan badai lembak kipim ke kumuang mana kilawan ban terwalan newan keli. Jadi kita kilamat ibu kita. Jadi itu tahu buat kita ro kampat long dek ka society jongi ke masalah je bro jongi kampat ya hab ba kini gibreo kin wan ban le ikini kam habashit apa syai le hakka kam tam ni ka knai lat mo kedai ka single abon ong ka pedeng jong ka nong mas long